Kani gade Pati CTV. UMDC jong kaseng UDP na kanungkrem constituency uba HS sila uladawa nak sarkar ling bakatnan urban affairs bakan penmi paitba ya karai jong kilai tli ki autonomous district council jong kajela ki bakhan diat snam menchwa ki lamanjar batsha ya Meghalaya urban development authority ban kuntur po ki kendon trikam jong ka wat chakisnong ki bahap apo ka schedule area ya gani ki jingdawa uba HS sila ula penpau ling ba ki nong pathai ku bor kajela ha ka ji kendo hanne kasngi ka khatnyo trek ulber ha shillong press club ubala ai poru yak sarkar ban pansha yakane hapok arplai trek matau banai leber nalor kane uba HSLA ula kunturu yaki MLA bakinya ta yakane kamat wat hayeng darbar thawan ba ban panjing pansha na ka sarkar halor kane ka ju ka phang ban chupan kan mau ka daw ka bala panlong uba HSLA ban shemi kane ka senjam kadai hadien ka jing kendu jing e jing ki babon ki patba jong kisnong ki bahap apo ka schedule area khamtam haba ki don kam ban tan bat ka boarding electric hakiyeng sa jungki dated khatlai iwei khatnai spa prap kundai kaba pliwang ya jingkhang baka act 1959 jong jala Assam kalayo bandrung haboro laitli ki autonomous district jong Meghalaya tang da kaba bujli tang ya ka kerteng ba usnem mut ka act 1973 jong Meghalaya kaba mut baka Meghalaya ka syupiang be ya ka ain jong Assam lo ki kampen roi haki jaka sor ba nong gendong kabalong ke jima kabakrau kata-kata ya upai ba jongi ubawit bat salia mentawat tangi ki building bylaws jongka arhajar khatway jong muda ki bolong ki bered akhmat ki kendon ain jongka act 1973 borokoi long kalong shirkei ba kanika act jongka Assam nomor ba kalantino system stiga per ba chiniga per di naga paragraf ka basau ngin setip kumlu bat balai bala penmi ya ka notification ka ba khatlai iwei prap kundai hadu bala pentri kam ya ka barok kindon jong 1973 ang habarok laitli ki autonomous district jadi ka benta kalong ka ba kumsan ba marhangni ngin sayu i ka ek jingkerki jong ka sarkar ban penmi ya ka tu ka notification ka ba khatlai tarik January 1989 ka daw ba ahli ka day halor ka master plan katkung ke section 9 jong ka act 1973 la sainduri ka master plan ka bening kong ha kasnem sijak na spa nyu pulai kata tangkat tu kan di hadien bak sarkar Meghalaya kala pediang ya Assam Town and Country Planning Act 1959 dan dak ba ai kerteng no Meghalaya Town Country Planning Act ha kasnem naik kendai spa nyu pulai bak kata ka master plan ka kutno kan kutno ha kasnem kendai spa kendai way ko bolong habro ko wigri India di kabaya tu baru ki master plan kidon ya ka validity period ne ka lifespan ka bolong arposnem Henry hakani ka banin kom jong Meghalaya malakha hasnem 1973 kani ka act ka validity period jong ka long tang khat prasnem na ka 1973 ka 1991 kadai hosnem ka kanai spa kanai way bakan stang tmai na kanai way hadu araja khat way kani kani ka daw baleba kani ka notification 19 khatlai iwei prap kundai kami kan ke master plan ha kasin ka mening kong kadai khandai spa nyu pulai kan kun ha khandai spa khandai way kaldai ban yap namar baya ka act 1973 omshim lala ban penrung syaki autonomous district ka ba pau syaki dar baya kan notification ka bala penmi ha ka khatlai iwei khandai prap kundai ka ba pentri kam ya ka act 1973 haki lai tuli ki autonomous district la pengkre ban pinmi nadu ka khatlai tarik January 1985 kari ka ba pihak ban bat tolong kadon ke pengkre ban pinmi ka khatlai tarik January 1985 kumba ka pau na ka type copy ka ba kata ka notification ka ba khatlai iwei prapusan ka bala sulang do secretary ka muda ha ka page south ho e jong ka affidavit Jika ni kapau syai kena ni kelong bab. Kesurkar kalau kau mi 1985 ni kamla. Kedau kelong bab ni ke 1991 kala ajan. Kiyo kan prasnem lemla mata 91 kala poi ajan la poi 1985 di kini ke master plan kalmut kadan hak jingma ka bakrau. Kani gade Pati CTV.